Kajing keren ke bakta abha jo Neymar habau ong ke Santos kade ka ying bat ka donut jonga kane kam de ta kajing keren ke ba me nang no ndai kawan na kajing sngo ke ba jeliu ha kajing em jo Neymar haswa bo Neymar un klalong uwe ni kirang lekai u ba ponam tam ha ka prathei ulas tang ya kajing ya linti ju Santos hang ne ulonang pule ya kajing lekai football na do bau dang ren ha kane ka klom ulapan ia ka sap ka bapla bat ha ka Brazil bat kham tam ka prathei baro ka wei klestang man ithu ya ka kerteng jungu ha Santos u Neymar syama yo tangkanam u yo ro ya ka ching i jo kinu Christian man ka ching lakai ki paj ba ki ai mesim ya u bat kane kala penlong yu ban sngew ba ka Santos kam dei tangga chaka trei handrei kalong kum ka yeng jungu hadin kata u Neymar ulale se Europe banyale kai na kabanta ka Barcelona hadin pat sha PSG bat sha Al Hilal ha Saudi Arabia ula job pun ki trofi ula kamai pun ka pisa bat ula klalong uwe ni kirang lekai u baponam tam ha ka prathei handrei wata pedeng kine baro kajingkan mawi ka Santos kam juja na ka donor jungu haba ula rai panon phai sha Santos bun ki briu klingo don ki ba perkhat baula ban beteng ban yelekai haki klub ki ba he Europe Andreu Neymar ula batai ba kam de ka pisah ka ba kong santam ka chinga de bat ka klub ka bala penlong yu Neymar menta kalong ka ba kham kordor ha ka ching pemnai ka ching penjalan ya ka chinga te kontrak bat ka Santos ula ongshai ka Santos kam de tang ka kan hun jonga ka de ka yeng jonga ki tanrai jonga ka history jonga bat ka ching em jonga kane kaching thu kapan i baudang don kaching it ka bakraw ka klom ka bala aya u kalat pan stang ya ka kam jong kaching la kai chung u kino Christian jo ka Santos ro kila pediang ya u da kaching kemen ka bakraw ki stadium ki dap da ki pajpa ki barwai bat ai mesim ya u kane kapan i ba kaching dei hapreng Neymar bat ka Santos kam dei tang kaching dei jong rang la kai pat ka klom handai kaching dei jong ka long ying habau Neymar ulawan phai sa Santos tang kino Christian ki bakamen ki parlok chung u bat kirang lekai baremru kila ai kaching Christian ya kane karai ki ong ba kaching wan phai chung u kalong kadak baudang burom ya kachaka kabala penlong yu kumurang lekai u baponam ha ka prathei u Neymar hi utibha ba ka por baudang me na Santos pan le Europe udang dei tang samla u barang sedang kaching ya linti chung u kala kala bonsen hendrai kaching ya teli bar ka Santos kam syam lakon man kapor ba Ukraine syapang kane ka klom layu i ba kadon kaching sngew ka bajeliu haki kenten jung u kane ka deiru ka daw ba pendon kam da ka kenten yeng ba donon ka yeng ka dei ka jaka ka ba ulale phai man kapor bat ba usngus ngan ka donot pat ka mot ba kaching it ka ba omla ban theu da ka pisa lane da ka nam u Neymar ukwa ban penpau ba wat la ule jele kai haki klub ki ba hetam ha ka prathei handrei ka jaka ka badon ha ka dono jungu kadang dei hi ka Santos ki pajba ka Brazil kila kren bon halor kane don ki ba ong bo Neymar ula syem ka rai ka badai tam na ka benta ka bakut jong ka kam jong ka chile kai jungu ki sngew ba ka chingyo ban penkut ya kane ka chinya linti ha ka klub ka bala penme ya u kan long ka chingyo ka bakor tam na lor kata ka chingwan phai jungu klawan ra ru ka ching kerman thmai ka Santos bon kino Christian klestang banwan pajba che stadium ka ching di ki jersey lakiu bar kaching syamanta jki pajba haik social media jong ka klub ro kalanang jur kane kapen i baka kerteng jo Neymar kadang don ka bor ka bakraw pan kring yaki pajba kaching ong jong u ka Santos kade ka ying bat ka donut jonga ka ai kaching hikai ka babharu yaki samla ki badon kaching thrang ya kaching lekai kapan i bawat la ki poi syaka kerdan ka bahetam ha ka prathei kem syam la klet yaki tanrai jongki bat ka jaka ka bala ayaki ya kalat ban sedang kumta kane ka khubor kamde tang syapang ka chingte kontrak ne ka chingwan phai jo Neymar kade syapang ka chinglong jong ka chingate hapdeng ubriu par ka jaka ka bala penmi ya u kade ka chinga thu ba ka ching it par ka ching sungu ki kham kordor bane ka pisa bat kanam haki benai bat kisnem banwan kino Christian kin pej te ka ching kermen bau Neymar unla bane lambiang ya ka Santos syaki ching khun ki bakraw bat ban thau syaki ching kan mau bat thmai ringkat bat ka klom ka bau khot ka ying bat ka donor jung u